Ha kani kapor, ki hajar ngut ki samla shinrang ha keleng ka perthei, kidang puson nyala ka jing im ban shem ya karai ka bakrau shisha. Ki jit ban ino ya ki kam ki jam jongki, ya ka spa ka po, ka shong kha shong man, kenang ban IT pura yala ka jing im ha ublei kum ki lengdo Catholic. Kat ba ha ki kat tu kat ni kiri ka jingdon jagi samla ki bakwa ban long lengdo kanang duna bat ki seminary ki nang thili hendrei ha ki wei pat kiri kidang bun ki samla ki badang wan shakmat ban penkre yala de ban long ki lengdo bat ki nong yalam jong ka balang ha ki por ban sawan. Timenta ngini apet ki e kita kiri ha ka perthei ki babon tam ki lengdo. Ka Baningkong, Italy. Ka Italy kadon bun tam ki lengdo Catholic banyan ujor bat ki wei bat kiri ha ka perthei da kumba sau pusan hajar ngut ki lengdo. Ka Italy kum ka yeng jong ka nong ba Rome bat ka pedeng jong ka balang Catholic. Ka kring ya ki seminarian ki ba penkre ban long reuniam bat ki nong trei balang na man la ki dau ba jong ka perthei. Bun aki ki wan sha Italy ban pule bat sha hikai hajan ka Vatican. Hendrei wat ka Italy ru kaya kendo iki jing e. Namar ki samla shinrang kari Italy ki ba jiet ban long lengdo kila duna ban ya ki pateng ki balalek no. Kumta bo na ki lengdo ki ba syakri menta ha Italy ki wan na ki wei pat kiri. Hendrei wat la ka taru ka Rome kadang yai long ka pedeng jong ka balang ha ka ba ukpa bukuit usyong usa bat ha ka ba ki seminary kidang penkre ban hikai ya ki lengdo na keleng ka perthei. Ka khana jong ka jinglong lengdo kadang kela kiri ki ba menshwa ki penmi bon ki lengdo kum ka Spain bat ka Italy menta kila nang duna kat ba ki wei pat kiri kila nang kelalong ki pedeng ki ba kongsan ha ka ban penmi ya ki khun samla shinrang ban syakri ya ka beri sokwan jong ublei. Ka baar Poland. Ka Poland kadang yai long ka wei na kiri Catholic ki ba klan tam ha Europe da kumba arpusau hajar ngut ki lengdo. Ka history jong ka nikari kham tam ka jing shem jong ka hapo ka jing sensyar jong ki communist hakipor ki ba menshwa kala pen klan ya ka jing yadei ha pedeng ka jinget bat ka jing yadei bat kari. Lanyo bat yoi ya ka jinglong lengdo kum ka dak jong ka jing burom bat ka akor ka burom ha ka emlang salang. Bat bun ki long ying long sem kidang penslur ya laki khun ki kti ban bud ya ka jing khot jong ublei ban syakri ya ki lang brot jong u. Kumta ka Poland kadang yai penmi man la kasnam ya bun ngut ki lengdo batamai ka ba penlong ya ka kum ka wei na kiri ki ba penmi bun tam ki lengdo ha Europe. Kabalai United States. Da kumba lai pusau hajar ngut ki lengdo ka United States kade ka wei na kiri ka perthei ba bun tam ki lengdo so blei. Hendrei bun na kini ki lengdo kila jan poi sha ka por shong that bat ka jingdan jang ki samla shinrang ki ba rong sha ka jing em ban long lengdo kala nang duna ha kini ki post nam baladap. Kumta bun ki diocese ki hab ban shania ha ki lengdo na ki wei pat kiri kum ka Nigeria, Vietnam bat Mexico ban yarap ban pendap ya ki jingdan kam jong ka balang bat ki pat ba. Wat la ki dan hajar ngut ki seminarian ki badang yai beteng ya ka jing pen kre jong ki ban long lengdo ka balang kadang ya kendu ya ki jing e ha ka ban kring ya ki khun samla shinrang bakin rung sha ka jing long reuniam. Ka Basau Nigeria. Ka Nigeria kala kelalong ka wei na kiri ki bagi pat Catholic ki roi bha ha ka perthei. Kari Nigeria kadon palat sau hajar ngut ki lengdo bat kumba hendreu hajar ngut ki seminarian ki badang penkre ban long lengdo. Ka balang Catholic ha Nigeria kadang yai kiu stat bha ban yanujor bat ki wei pat kiri. Ki lengdo ka Nigeria kila nang sha pha sha Europe bat North America ban long kum ki missionary. Hangta ki Arab ban syakri ya ki emlang salang ki balang shnong bat ki parish paper ki ba ki lengdo ki kham duna. Da ka jing Arab jong ki ka balang Catholic kanang klan ha ka jinget bat ka Arab ban penjan susu ya ki breu bat ublei. Kabasan Mexico. Habab hiyat deng ba ki surok jong ka Mexico. Pinyoi ya ka jinget Catholic ha man la ka jaka.
Pinyo i ya ki dur jang ka Maria haman laki ying ki sem. Pinyo i ya ki briu baki yat procession ha ka hajar ngut ki briu ki la ya lumlang. Pinyo i ya ki shrine ha ki kendong ken shrat jang ki surok ha ka ki briu ki thang mombati bat duai. Ka Mexico ka don kumba khat riu hajar ngut ki lingdo bat palat riu hajar san spa ngut ki seminarian ki badang penkre ban long lingdo. Kini ki samla shinrang ki badang san ha ki shnong ki thau. Uwe usamla shinrang urai ban long lingdo ha Mexico. Ushem ya garai ka bala menjurlang da ka yeng ka sem bat ka imlang salang. Ujit ban syakri ki briu ki babun ki badan ha ki jing e. Bun ki benta jang ka Mexico ki ya kendu ya ka jingduk. Ki lingdo ha Mexico kim ya lam tang ya ka mas ha ki sngi ublei. Henry ki long kum ki nong ai jingmut ki nong penne ya ka jingsuk bat ki briu ki ba yeng rengkat bat ki long yeng ha ki por ki ba e tam jang ka jing em jong ki. Ki long kum ki nong kersan ki ba pen scam ya ki shnong ki ba la ban kelon. Kani ka pen kela ya ka jingmut jang ka jinglong lingdo. Kapen kelaru ya ka ka bamut ban ong hoot ban long lingdo. Kabahan Rio, Vietnam. Ka Vietnam kadai kari ka basen syar daki komunis. Bat bun ki briu ki perkhat bakani kan penduna no ya ka jingit ha ka palang. Henry kamlong kumta. Wat hapedeng ka jingsen syar bat ki jing ka balang Katolik ha Vietnam kadang yai bat kadang penmi ru ya ki lingdo. Ka Vietnam kadon palat Henry hajar ngut ki lingdo bat kumba hajar sans pa ngut ki seminarian. Banlong lingdo ha ka nikari kalong ka ba bha. Ki ba kwa banlong lingdo ki hap pandapan kre bha yala de ban ya khun ya ki examen ba pher. Bun ki sedang ya ka ni kelenti Henry tang ki ba klan shisha bat ki bala kut jingmut shisha ki la ban beteng ya ka jingpuli banlong riuniam. Ki long ying long sam Catholic ha Vietnam ki da buram shisha ya ka jing long lingdo bat ka balang kadang long ka pedeng jong ka jing im jong ki briu hasnong ha thau. Ha kini ki snam baladap bun ki lingdo jong ka Vietnam ki la sedang ru ban let syakri shiki wei kiri kum ka United States bat Australia ha ka ba ki lingdo hangta ki kam duna. Kabahnya Spain. Haba piyat lengba ki surok jong ka Spain. Pinyo i ki yeng mane haman la ki benta jong ka surok. Pinyo i ki yeng mane ba cathedral ki ba rim ki balane lada ki paus nem. Bat ki mombati ki ba thaba hapo ki yeng mane mau ki ba dum. Haka ba ki bre ki wan banduai shua ban mi kasngi. Ka Spain kala julong ka way na kiri Catholic ka ba klantam haka perthei. Ki missionary jang ka Spain kila pan priang ya ka jinget Catholic syakiri ha Amerika. Kila te ya ki hima par kila pan kala ya ka jinget jang ki million ngut ki briu. Ha ka tu ka por ka jinget Catholic ha ka nikari kala scam ha ka ba ki seminary kila dap de ki samla shinrang ki ba pan kre ban long lingdo. Menta ka Spain kadang don kumba khan riu hajar hadu khan nyau hajar ngut ki lingdo. Henry bu naki kila temen bat kila jan poi sya ka por syong that. Bat ki samla ki barung sya ki seminary kila nang duna. Ka jinget ha ka balang ka klan hadu kata-kata. Henry amla ban batai lada kadang yo bu ne am ki lingdo na ka benta kalawe. Na kani ka thup ka ba ngi yo sngo. Kapau syai baka jinglong lingdo Catholic haka perthei kadang kela shibun. Kiri ki ba menshua ki ba long ki pedeng haka ban penmi bun ki lingdo kum ka Spain, Italy, ba United States, menta ki la ya kendo ya ka jingduna haki samla ki ba rung sya ka seminary. Kat ba kiri kum ka Nigeria, Vietnam, pat Mexico kidang yai peni ya ka jingkeu haka jingdon jong ki lingdo bat ki seminarian. Kilingdo kiyat keleng kiri bat ki dau ba ban syakri ya ki pat ba haki ki ba ki dan kam. Ka jinglong lingdo ka dei syapang ka jinget ka jing IT bat ka jingkhot ka baki samla hak keleng ka perthei kidang jubab hadu menta.